KCTV Lon Rashapi daga Frank Motors kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish ordal mapi nginwan ramani hakir dob yeng jongpi ka kinhon jongki samla nagathan marman ya ka balatip kom ka marman area youth upliftment kalapun kut no ya galempung bat ka tamasa le ekmen ka baasngi ya ka bala jer kerteng kom ka 9th cultural festival ka jing angno jong ka marman area youth upliftment ban penlong ya ka ni ka tamasa kalong ban wanra ya ka jing e bat ka jing long kom shipara hapadeng ki khon samla bat khamtam e ban penne pensa ya ka riti ka dostor bat ka kolsor tenrai pala suj la shor da umin barim haga jing pen kun no ya ni ka tamasa la sakhi lang do MLA jong ka nongpo constituency uba Meral Bonds im uba deru ko chairman jong ka MIDC uba lalong kum kongsan harengkat ka jing don lang jong UMDC uba Balaje Rani UCM barin ka KHADC uba CBS im uba Owen Terang kinongelam jong ka Mayu bat kiwei Hagani gaskina samru ki khusnam shiki samla pule ki balawan shakhmat haki jing pule ki jongki kum ka jing ai mensim bakin nang treshitom haki jing pule ki bakham shajrong ki perlu karbi ki don laga jong kolshor ki kharalong do jongi ki don laga jong kolshor ki nong tulu ki don laga jong kolshor bar kumta tete ni don nala ki jong ki kolshor kabadei ka tenrai ki jongi kalong do bakongsan na kata kum gajak benriu bangin tip ya laga jong katenrai balarang ngintip syu ya laga jong katenrai ngin saja lentila saya sisi nama kata nangek banakalian jong ka mayu kadon ya kena gaji yoi bangin namja lenti haga bahala saya sisi dongin penek pensa ya kena geriti ke dustur ka babangi ngidon bat ka mayu langba kena ke program ka bangadon ke cultural festival ka bakhendai mata kasni ngin nang pen scam bat ngin nang pen ipu iping bat nang pen bahas isu ya kane ka kolsor ka babangi ngidan om tang jong ki karbi ki basong ki basa ku bang leyo sngo ka jingkren hanre jong baro ki parlok lani ki jang pen riu ki bim ki basong ki basa sakane ka dong baka thani ngin penne pensa ya kane ka tenrai ka jongi hagaban serve ku makat moto jong kane ka long bangin syakri naga benta ban penbahai kolsor andre kai ka bangakwa agane ka porpat ban kren kalong kamdei bangin susa kot tang haga bangin su penne ya kata ka tenrai ka jongi kalong ka badei ban penne ka tenrai bangin tip seno ban jam lasa sisi bangin namja lenti andre nginde pak ban susa kot tang haga ka bangin penne kolsor ka jongi kane ka juk ka bangidon menta kalau ngajuk hakaba shibon kiweipat kibakum ki kun sama ngidon kam ban kenjo ban yang kat kerdan bat kiweipat kalau ngajuk hakaba ngihap ban wat ya kilat kumungin la ban kentiu ya ki kun sama gi jungi isufu ikimi ikpa kidan shibun kilongging kibadong kibakersan ya ki khun ki siu ki jongpi ban penlek school ban penlek ki college ban komta ter ban yo eka nam ka boram ban yo eka kerdan ban yo eka kam ki jam ban yang lagi jom ki kida kata ka di jim thumu jo ki mi pa ban ki kitbok kuriang bagai jing reka kan ki jing be ajuni ki jing nang jing start ru ngasmo ban kentu balang ba jo ne program kamayu ka pelong mana kasgi ban penne pensa ya ka riti ka dustur ya ka ka kolshor ka bangi gidan ka ktin ka bangi ni kren ka riam ka bangi ni riam ka rukum im ka bangi ni dan kade ka ba ausai ya ka ding ruspa ka dungi ya ka kolshor ya ka riti ka dustur ka bangi gidan isu sarong bat kum MLA jo kanongpo constituency ka sarong yelade pangawan na kasnong kabagidan shibun girat kidan shibun gisnong gibarang i jaga ktin gatlik gibarang i jaga riam gabait lajong gibarang i jaga komsyat tenrai bat komta kerja ladangin thai hakirat gibarang po gisnong karbi gibarang sarai tentru sarai mathan sanong gri sasok pai sanong londo sanong kra samarngar kiwei ki benta jampur garat harmati sarai kumwang i ya bikin
iruspa jong kolsor ke jung kasogan kentu ya ginong ilam senong ginong ilam rat kilong kumi kilong pagi kun samla kamtam ngin penne ai la dengan start kat mengista ai la dengan don akan penta jangan negeri lagi kam ke mengitre lagi jingpule ke bangi gidon dengan dewan kelet ya kekin la jong ngim dewan kelet ya ka riti ke dustur ngim dewan kelet ya ka riam gabe ngim dewan kelet ya ka long tenrai ngim dewan kelet di kilong din ki jungi ki balai lam yengi akan digadong berkatan ki jungi kidan sibun kinong elam ki perlok napok kirat karbi ki jungi ki beladan ka benta ka bakrau menangani hak annual conference jok amka ka bolong hapok saliang irakan mau bangikan mau itu ki freedom fighter ki balai kun mo banyo ya ka jela ka bapura itu ki volunteers kumbala apa sudu kita nak keleng kita bersengi kita mengikat mau kita narong mesek na pamdumu na pamprem na giwe ki sinong kita kat kita nang la banyo ki kerteng na giwe kita kar kita sibun ki beladan ka benta na ka benta banyo kun banlong kum ki volunteers ki begitu ko for NVDA non violence direct action ki volunteers ki beladan ka benta ki longdin ki jok ki jungi ki beladan ka benta ban perlong ya dengan jela jungi kum ni kumbangi kasngo bagamayu gede gawe ni platform kabagian ba naga benta ban kentiu ya ki kun samla jongane gadong berkatan gitu ni ban long ka role model naga benta ban yalam lemba ki awareness ko kher kijing sniu ki babun kidan hakan ni juk ke jungi dengan sau sarong banong bagi samla karbi ki jungi kilong ki banang banderi tengkai banderi kendong ya ka long rengiang ki banang banderi kendong ya ka reti kedustur ki banang banderi kendong ya ka jinglong ke jingman ke jengki ngikwa batin penne ya kene ngikwa batin penne ya kene jinglong ke dan konang ya cokran cekmat bat bangin kiar na gijing milin ki basniu ki badan na kene juk ke jongi ko banta Pemerintah sini tidak hammer main kita have persuade kita kelai dok ini the have the point